Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ka hima nong mensaus aimship hagas ngi sajan jong katayo kata ka khatlai trik nai leber arjar arpway kala yo aban penyang biang ye ki mau bena mau nam ki badan hakas nong mau diang snam kum shibenta ban penke im biang nya ka ei ka baki long shwa man shwa bat kis im kila le hakitu ki por balalen kitei ki mau bena mau nam kila don hakate ka jaka ya ka bada tibru kum ka sem yaw nado ka por man shwa Henry kita ki mau bena mau nam kila klem no nakadaw jong ka jingsha punjulor ha ki hati klau bat ha ki bor jong ka mariang. Hagani ka sngi le don langru us em jong ka hima nong mensaus em ship upa em flowings em nong ba u secretary ka hima upa Johannes so shang ki kurgan thai ki badai ki nong yo pateng ye ki hima nong mensaus em ship bat ru le don lang ki sordar snong jong ka hima ki dikot executive jong ka hima nong mensau ki reurang ba bat ki wei Nagaliang jong upa em flowings em nong ba ula kantui ki pat ba bat ye ki khon ki hajar ki breu ki bayat bayeng nagani ka jaka thong ye kini ki mau bana mau nam bakim dai ban penjat ye ki namar ye kini ki mau bana la suj la shor bat kumju ru la pen kentang ye ki ban aingu yo ble nong bu nong thau ba hatani ke sni kat kum ba ka hima ni la bu tang ko we karai ya ka bangin lino ya kini ka mau te kadau ba ni wan hang ne mentang na kadau ba kini ki mau ba kaladei balabu lasat nadu kitmen barim kabakata kadai kasim ka benengkong jong kane ka hima nong mensau kabadai ka chat sim kabangi ong ha ka tin langam jongi kasim yo chat te kani ka hak ha ka mau dang snam kamdei hangno kadai hapo ka ere jong ka mau dang snam te kini ki arteli ki lum kadai ka lengkha jong ka chetsim te ngasnyo ban ai katu kani ki history ba bat ngasnyo ban ai kubro ka buram ka bakrau nam ta kani ka chetsim bala menta ha kani ka sni ni buan ban pendon buram ya kani ka ya ka bapi labu lasat bala pen kubor ya kini ki laingut ki khun ka badai ulong sim o jiban sing bat walking sim kini ki laingut si para kidai ki sim kebadai bersinsar ya kanong mensau kini ki long ki dak ki sien kaba ka ches sim kelabu nam takikun bersinsar ya ka hima kani kadai ka hima bat kini ki sim ki laingut une udai ulong sim une udai ujiban sing sim bat une udai walking sim haka bakut ba kini ki sim kin sinsar ya kanong mensau ke menta ha ka bayadai bat kane ngasngau ban ai ka buram ka ba nengkong ya kini ka ya ka sim ka blabu ya kini ke mau bujing kan mau om dei u mau put usa mau sam handrai udai udak sa jing kan mau na benta ka it ka hima bakane ka dei ka hima kini ki sim ka basinsar ya kini ka hima kani ka bangi song bangi lum menta kadai ka hima mbak jong kini ki laingut ki sim ke basinsar ya kini ka jaka ke menta ngila kli ya kini ka mau haka kerteng jong pi ke belabu lasat mbat haka kerteng jong blai unong bu nong thau bela penlong la penman yang ni kat bangai nang im kini ka perthai menta ngi haban pen im biang ya kini ka ri ka it ka hima jong pi belabu haka ne ka por ka ju ka por menta ngin pen ken mau bo une ukun persa jong u menta ula mi biang bat ka hima nong mensau kala sedang im biang na kane ka daw bang menta ni haban kli biang ya kane ka mau nong rem ka balabu da ka chat im bat ha ka ju ka por ngas ngawan pen kan mau ba halor une ukun persa jong u flowing im ula penyo menta ku mu acting im jong ka hima nong mensau na ai ku bro ai ku ble kar pang ubat pen singai ubat dei UCM jong ka district council belapen im biang ya kene jaka dei halor jong u ulapen im biang ya kene jaka kabo ong ba ka jinsen sar ja ka himanong mensau lada don ki kot ki slaki babit ki babiang ba balai ni jenjar ya ban pen bejo purusam menta kumta uba pen singan lapen im biang ya kene himanong mensau lapen im ya kene himanong mensau balayo bala air ya ka sanat layo ya ha ka hendriu tarik
jong benai mat bat jong benai mat snam ar haja kham hiao de menta kene kalong ka jilung tu lungku snam ka ba sau snam jong ka hima bangilayo sau snam menta ngilayo bat ngilayo ban pen im yang ya kane ka hima kumta kane kalong ka dak ka ba krau nam ta ka jong ka hima ka jongi kum ka hima kum ba pilaya trelang menta kat ni nya don lang ti riu rang ba jong ka hima ki sekretari bat ham-tam kini ki kur siem menta kabadai ki siem sat kabadai ki kpo jong siem nong ba menta kila don hang ne ba kini ki dai ki trai man sinsar ya kini ke jaka Kakum ka jingtip jonga di kana pateng nadu kilong swafi manswa hapor ba long yeo ba por bolong dong hat ni ko samia kani ka tem samia te dos in wan yeo sai wan yeo lenter mana usnem mala tayo mala ubne te hapor ba wan yeo kitu wan te hati ha hone unera thung nang ulap penyeng kenang na bate hati dos in ai ka tin di maham ya ki no sno ya ki no lek ki no wan ba omde ban penjot omde ban penpra ya ki mau ki bela suit ki bela shor ki bela kentang da ki long shwa ki man shwa ni ru mta ni la kentang kumju ku ba kentang mun shwa ni ru ngai pen ko ngu ya ka e ba upa im yungi ku khot yang ni kana ka jaka na ka bentaban pen im biang ka ik ka hima ban kli biang ki molong ki mau te bala bu andu ki man barim shwa ba kum ka diskon sil bi josno pa im ne ban pen im biang ki hima yongi ni ru ni deka boburom deka bokongu ni pen kongu ni yawan lang ne na ka kata ka dau bakine ki mau bangi thung menta kilong nadu ki maban barim bat ta beng layo ka hima bakla ki im biang ni ru thung biang ki mau